Namar ka ktien tymmen ruh ka ong ba u briew ba la mlien eh ban pynphlei snam ïa kiwei, ka tyrut ka la shong ha u. Ha kaba mynta ma u bad ka mrad ki la kylla long lang kawei. Hadien nangta ba baroh saw ngut ki la leit ban rung dih bia ha kawei ka dukan kiad. Trai dukan u la kheiñ poh ïa u Wenstap ha kaba um shym la treh ban ai jingdih ïa u. Namar u ong ba um ju shah ïa ki Red Indian ba kin rung ha ka dukan jong u. Pynban wat la haba u Colonel u la kyrpad ïa u trai dukan ban pyrkhat lem na ka bynta jong u. Namar bapli ma u ruh u la sliang, u la tyrkhong. Hynrei tdot u trai dukan um shym la pynsngap ïa u. Haba ïohi ïa kata, Tristan u la khih bitar lep, hynrei u kpa u la sneng ban pynjai ïa u. Pynban Tristan pat shano nit pynsngap ïa u. Ha kaba ha khyllipmat bym poi pyrkhat, Tristan u la rung jlang shapoh ka dukan, u la tied bad thombor tyngeh ban ai jingsneng ïa uta u trai dukan ba nangne shakhmat um dei shuh ban kheiñ poh ïa u Wenstap. Naduh kata ka por Tristan u la kylla ka jinglong, ha kaba ka jingdukhi ka la pun ha ka jingim jong u. Ha kaba marwei marwei u la lynga, u la pisa, la ithik kumba ka dngiem radbah ka la pyrshang ban kren bad ka la kan hapoh jong u. Namar la sngewthuh ba mynta Tristan u la kit lut ha lade ba dei na ka daw jong u ba u Samuel u la ïap ha madan thma, bad dei ruh na ka daw jong u u Alfred u la phet noh na ïing. Hynrei ka jinglong jingman jong u ka la nang sniew shuh shuh. Ha kaba ha kawei ka step, kaba ka Susana ka dang khie na bathiah, ka la kyndit ban ïohi ïa ka dak mynsaw ha ka khlieh tunga jong ka. Namar kata ka suba ba u tunga jong ka u la wan ban ïakhaja bad no re bad no ha ka miet ba la leit noh. Hynrei kaba ka dang pyrshang ban tba ïa kata ka dak mynsaw, Tristan u la kyndit thret bad da ka tukri u la pynap na ka ryndang jong ka. Mynta ka Susana ka la kem ka jingsheptieng namar ka sngewthuh ba ha ka jingim tunga jong ka, ka tyrut mynta ka la khie ban shongkhet. Bad ha kata hi ka sngi Tristan u la khreh la khrum ban mih noh na la ïing, namar u sngewthuh ba ka jingdon jong u ha kata ka ïing kan ym pynbha ïa ki, hynrei kan wanrah pynban tang ka jingsngewsih bad ka jingïaumsnam. Ha kaba wat la ka Susana ka la pyrshang ban twad jingmut na u ba lada ka la armet, hato u shu lan ne em ban ïeh noh ïa ka marwei. U Erang ruh khlem jingpyrwa u la kohnguh ïa la ka khlieh. Haba ïohi ïa ka jingeh dohnud jong u, ka Susana ka la pait ka dohnud. Hynrei na ki khmat jong u ka tnga ka sngewthuh biang biang u Tristan ruh u ïeit ïa ka. Hynrei bapli um lah ban leh ei ei, namar imat kumba ong ka ktien, ka mynsiem khlem trai ka sakma khlem dawai. Namar kata shirta ka jingim Tristan um ïoh jingjahthait satia, hynrei kum nongïaid wir hap ban sakma kylleng ka pyrthei. Kumta ka Susana ka la ong ïa u ba kan ap beit ïa u ban wan phai biang sha ka, kam pher lada un slem katno katno ruh, namar ma ka hi ka kloi ban ïa ap ïa u shaduh kiba bymjukut. Kumta bak u runar u la mih noh na ïing khlem da donkam ban kynjoh ktien nangno nangno ruh. Haba ka Susana ka la kylli na u kthaw ba hato Tristan un sa wan phai biang ne em sha la ïing, u kthaw u ong ba ngam tip shuh. Hynrei u Wenstap u ong, hooid kumba ju long, un sa wan phai biang sha la ïing. Kumta katba u Tristan u la pynmareh stet ïa u kulai ban ngam shapdeng ki lum, ka Isabel pat nadien nadien ka mareh ban peit khatduh ïa u briew uba ka ïeit bha ïa u ba ïeit eh ha ka pyrthei. Bad ha ka 20 tarik bnai April jong ka snem 1918, Tristan u la per ha sla duriaw ryngkat bad la ki paralok na ka bynta ban pyrshang ïa ka kam khaïi thmu thmu. Hynrei ha kawei ka sngi Susana ka la ïakynduh biang ïa u Alfred bad ka shem ba mynta u la kylla long heh spah ba shyrkhei, ha kaba ki kam jong u ki la ïaid shait shait bad ki la saphriang ruh naduh Chicago shaduh Washington. Bad la ong ba u Alfred u kwah ban pynphah skul ïa ka Isabel sha Chicago khnang ba kan ïoh jingnang jingstad. Hynrei ma ka pat ka la kyntait, hynrei ka la jied ban shong beit khop ha nongkyndong. Imat ma ka ruh kumba long ka Susana dang ap khmih lynti ba lano Tristan un wan phai noh sha la ïing. Kumta ka Susana mynta ka la shu kylla ei kum ka sim Pashandi Damlorkhah, ha kaba wat la ka la thoh shibun ki shithi sha la u tnga, hynrei kam tip shano ban phah ïa ki bad kam kyrmen hi ruh ba u tnga un pule ïa ki. Namar kata ka bapli ka la hap ban shu buhrieh noh ïa la ki shithi, wat la ka don shibun kiei kiei ba ka kwah ban pyntip sha u. Bad ha 12 tarik December jong ka snem 1919, Tristan u la thoh shithi sha la ka tnga ban ïathuh ha ka ba mynta u la trei kum nongset mrad ha ka lawbah Africa. Bad u la pynïap ruh shibun ki mrad kiba radbah na ka bynta ban die ki bniat bad ki snieh jong ki. Hynrei tang shipor pat u la dei ban ïehnoh ïa kata ka kam bad ka jaka, namar u la ngat ïa ka khie shohrieh kaba jur. Bad haba poi ha ka khep u Tristan u la duh jingkyrmen ïa ka jingim, u la thoh bad pyntip sha ka ba mynta um don jingkyrmen shuh ban nang wan phai biang sha ïing. Hynrei u ong ïa ka, Susana, kheiñ noh ïa nga ba nga dei briew ba la ïap, ba ïathoh noh bad uwei pat u briew. Ha kawei ka sngi katba baroh ki dang ïabun kam ha la ki jong ki jong ki kam, na jngai ki ïohi u thied u Alfred ha ryngkat bad ki briew jong u ki la wan poi ha Montana. U Alfred u ong ïa u kpa, Pa, nga la wan khnang shane tang namar ba nga kwah ïa ka jingkyrkhu jong phi. Haba ïohsngew ïa kata, u kpa u la kylli ïa u, u donkam jingkyrkhu aïu na u. Bad u Alfred u ong ba kine kiba wan lang bad nga ki dei ki briew kiba don burom jong ka sorkar Congress. Namar kata mynta ma nga ruh nga la rung ban pynsnoh noh ïa lade bad kane ka sorkar. Haba ïohsngew ïa kata, u Colonel u la kren dait ïa u bad u ong, Oh, na ka bynta ban ïatreilang bad ka sorkar pynïap briew ruh donkam jingkyrkhu ma? Bad hangta u Colonel u la ong ïa u ba la slem bha u la duh jingshaniah ïa ka sorkar, namar u la ïohi markhmat ba dei sorkar kaba la pynïap beiñ bad pynïap dusmon ïa ki Red Indian ha kane ka jaka. Namar kata u ong ba lada un wan ban pan jingkyrkhu na u na ka bynta kum kata ka jait kam, da lei lei ruh un ym sngewbha ïa u. Kumta haba u Alfred u sngewthuh ba u kpa um sngewtynnat satia ban trei ïa kata ka kam, u la pyntip noh ha u ba u kwah ban trei kane ka kam ym na ka bynta ban pynïap briew, hynrei ban pyllait im ïa ki briew kiba shah ñion beiñ bad kiba la duh jingkyrmen. Bad tang kumta ma u bad ki briew jong u ki la mih noh nangta. Ynda poi ha phalor, Alfred u ïohi ba ka Susanna ka la shong ha ryngkat bad ka dur khmat kaba leh nga bad kaba pisa. Kumta u la leit ban kylli na ka ba la jia aïu ïa ka. Hynrei ka Susanna pat ka la pyni ha u ïa ka shithi kaba u Tristan u la thoh sha ka ban ong ba ka dei ban kheiñ noh ïa u kumba la ïap, ba ka dei ban ïathoh noh bad uwei pat u briew. Haba ïohi ïa kata ka shithi, Alfred u la sngewsynei kaba pli, hynrei u la sneng ïa ka bad u ong, phi la ïohi hi em naduh ba sdang ba u Tristan u dei u briew ba lyngkar bad ba ïaid wir. Hynrei phi la jied hi te ban ïeit kum uta u briew. Hangta ka Susanna ka la ïam bad ka ong ïa u, ka dei kata kaba phi ong. Kumta u Alfred u la ñiad ïa ka ummat jong ka, u la pyrshang ban pyntngen ïa ka, kaba ong, wat ju ïam, Tristan ruh u ïeit te ïa phi. Hynrei ha kata ka por u kpa u la wan poi hangta, u la kynhied ïa u jraiñ da kaba ong, Alfred, da tip lei ka akor ka burom, kato ka dei ka tnga jong para jong me. Haba ïohsngew ïa kita ki ktien, Alfred u la ing ka dohnud, ha kaba u la kynhied kylla ïa u kpa bad u ong ïa u, oh hooid, phi ruh da pynhikai akor lem ïa u khun jong phi. Namar mynshuwa u la ïeh noh ïa u Samuel ban ïap ha madan thma. Mynta pat phi ïohi em ba u la ïeh noh beiñ sa ïa kane ka briew ha kane ka ïing jong phi. Hynrei phi pat phim ïohi ïa kata, hynrei phi wan hikai akor pynban ïa nga. Mynta u kpa u la khluit tar ha kaba u ong, ma me da antad kato ka ktien, wat kynnoh beiñ ïa u Tristan. Namar Samuel u la jied hi da ka mon sngewbha ban long shipai, bad dei ruh ka sorkar jong me hi ba la pynbieit bad pynngop ïa u Samuel ban leit ïap sha madan thma. Namar kata wat kynnoh beiñ ïa u Tristan, ïoh ngan pynpait kane ka dur jong me. Ha ka jingbitar u kpa u la ong ïa u, ma me bad kane ka briew baroh arngut khie mih noh shisyndon na ka ïing jong nga. Mynta u Alfred u la shu ïam bad u ong ïa u kpa, o mynta phi la beh beiñ ïa nga na kane ka ïing tang namar ba nga kwah ban trei ka kam sorkar kaba phi ruh phi la trei ïa lade mynshuwa. Bad phi la isih bad beh beiñ ïa nga tang namar ba nga ïeit ïa ka briew kaba ym shym la ïeit ïa nga, kumba phi ruh mynshuwa phi la ïeit ïa ka briew kaba ym shym la ïeit ïa phi. Bad mynta pat phi la beh beiñ ïa nga tang namar ba nga kren pyrshah ïa u khun ba ïeit thep mynsiem jong phi. Ba la lehkai ïa kane ka briew, u la ïeh beiñ ïa ka. Hangta u la ai syndon ha u ïa kata ka shithi ba u Tristan u la thoh sha ka Susanna. Ba u kpa u la ïohi ïa kata ka shithi, u la kthang ngang ka mynsiem. Bad hadien kata u wan stad, u la ïathuh ba u la lap ïa u Colonel, u la thiah pang marwei harud dpei. Ha kaba um shym la kren briew shuh, um shym la khih shuh. Kaba u Tristan pat naduh kata ka sngi um shym la thoh shithi shuh sha ki, bad jar u la jah jlang haduh ba baroh ki la klet syndon ïa u. Hynrei hadien bun bun snem u wan stad u ïathuh ba la don ki briew kiba ïohi ïa uwei u dohlieh ba wan kiew da ka lieng sha ki wahrit jong ka ri khlaw. Bad haba ka pyrem ka la poi, u wan stad u la pyrkhat ba kumba ki sla lung bad ki sohshah ki la shu luit, ka dngiem kan sa wan phai biang sha la ïing. Hynrei kam shym la long kumta, ha kaba tdot um shym la wan mih shuh na kawei ka tlang sha kawei pat. Hynrei ha kawei ka step, haba u wan stad bad la u pyrsa kurim ki dang bun kam, na jngai ki ïohi ba u thie u Tristan ha ryngkat bad shi kynhun ki kulai khlaw u la wan phai biang sha la ïing. Kumta baroh arngut ki la mareh da ka jingkmen ban leit pdiang burom ïa u khun ba la sakma ba la wan phai biang sha la ïing. Bad tang mareh rung ha ïing, Tristan u la kylli beit beit shaei pa i don, kaba u kpa pat imat u la ïohsngew ïa ka jingwan jong u. Na ka jingpang u la ïeng joit ban ïaid, u la leit ban ïashem ïa u khun ba u ïeit thep mynsiem eh. Kumta u wan stad u la ïathuh ha u ba la bun snem u kpa u la ïoh ïa ka jingpang stroke, ba um lah shuh ban kren lane ban khih. Kaba u kpa pat u la shu thoh ha ka slate ba u kmen palat ban ïohi ba u khun jong u la wan phai biang sha la ïing. Kumta Tristan ruh u la ong ïa u, nga ruh papa nga kmen palat ban ïohi biang ïa phi. Kumta shi kpa shi khun ki la ïapem da ka mynsiem ba shlei. Hadien kata u Tristan u la ai sngewbha ha u kpa kawei ka suloi rit, u la ai ruh ha u wan stad shi rynjup ka bniat sniang khlaw ba la thied na ri Japan. Bad u la ong ruh ba u la wanrah ruh katto katne ka jingai sngewbha na ka bynta ka Susanna bad ka Isabel. Kumta u la kylli ba shano ka Susanna pat mynta ka don. Hangta u Decker u la ïathuh ha u ba ka Susanna mynta ka la dep ban ïathoh bad u Alfred, bad baroh arngut ki la sah ha nongbah Helena, ha kaba ki la bit la biang bad ki la long ki briew kiba riewspah. Namar u Alfred ruh mynta u la trei bad ka sorkar Congress, hynrei u ong ba mynta ngi la im kyrduh naduh ki masi bad ki blang ki la her dor. Ngi la hap ban die lut ïa baroh ki jingdon jingem na ka bynta ban sumar ïa u kpa jong phi. Haba ïohsngew ïa kata, Tristan u la diaw ka mynsiem, hynrei u la pyntngen ïa ki bad u ong, kam pher, ngin sa tei biang ïa kiei kiei baroh naduh ba sdang. Hadien kata Tristan u la leit sha nongbah Helena bad na jngai u ïohi ba ka Susanna ka dang ïaid kai ha ka per syntiew kulap. Kumta suki suki u la tur sha jan jong ka, katba ka Susanna pat ka la ong ïa u, map ïa nga Tristan, ka bymjukut ka jrong palat phi, ngam lah shuh ban ap. Bad hangta ka la law bad pynphai noh ïa ka khadu kaba u Tristan u la ai sngewbha ha ka. Kaba u Tristan pat u la pynkham biang ha ka bad u ong, shim buh bad phi, namar nga la thied khnang ïa kane ka khadu na ka bynta jong phi. Namar ki ong ba kane ka khadu ka don ïa ka bor jadu ban ïada na ki jingma. Kumta shuwa ban leit noh ka Susana ka la ong ïa u, hato phim kwah seh ban ïakynduh ïa u Alfred? Hynrei Tristan pat u ong, kan bha ïa nga ba ngan ym ïakynduh ïa u. Hynrei sa shu pyn-ai khublei lem na ka bynta jong nga. Bad bak u la leit noh nangta khlem da kyrteng dien shuh.